khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U President jong ka Hynñiewtrep Youth Council u Bah Robert June Kharjahrin u la ong ba ka jingtei mot ïa u Maieit Hoping ka long ban pynkhraw ïa ka nam bad ka burom jong u. Hynrei ban shu tei mot khlem da bud ïa ki nongrim jong u Bah Hoping Stone Lyngdoh ka long thik kum ka ïing mane bym don ki nongwan jingïaseng. U la ong ruh ba kam don jingmut ban tei da ki spah hajar ki mot ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep lada uwei ruh um bud satia ïa ka nongrim jong u Bah Hoping Stone ban ïaineh bad ban trei hok. Shuh shuh u la ong ba la ju sin ïa u Bah Hoping kum uta u Mister 12 ah. Hynrei jin lada ba ka jylla ka pdiang ïa ka jingai jingmut jong u Bah Hoping ban weng ïa ka para 12A na ka khyrnit ba hynriew ka jaitbynriew ka la shngaiñ. Ka jingtei mot ka jong ngi ïa u Maieit Hoping mynta ka sngi ka long ban pynkhraw ïa ka nam bad ka burom ka jong u. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, u mot jong u Maieit Hoping khlem ka jingbud ïa ki nongrim jong u Maieit Hoping kan long thik kum ka ïing mane ka bym don nongïaseng. Kan myntoi ïa u phin tei ïa ka ïing mane ba 100 phut, 200 phut, phin tah tai naduh ba sdang ba kut, phin wanrah ki ding ba rem dor ha ka pyrthei ban tei ïa ka ïing mane, lada kam don ki nongïaseng kata ka don jingmut. Ngin tei da ki hajar da ki spah tylli ki mot jong u Maieit Hoping ha kylleng jong ka Bri u Hynñiewtrep. Lada ym don uwei ruh ba bud ïa ka nongrim ban ïaineh ban trei ïa ka hok bad ka jingshisha, kam don jingmut ei ei ruh em, wat Maieit Hoping ruh u sngewsih lada u ïohi kata. Ka jingkhot ïa nga bad ïa phi, ka jingkhot ïa ngi lang baroh ha kane ka por kaba mynta ka long ba ka la dei ka por ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ka jong ngi ba shisien pat ngin phai sha ka jinglen lade ka jong une u riew-rangbah uba la len lade. Nga la pule ïa ka history jong ka Hill State Movement ha ka por ba nga ai seminar hapoh Sahapsing College, ka pynpangnud ïa nga ban pyrkhat ba katno sien ngi la ïaid, katno sien ka mih katu ka jingïapher jingmut, katno sien ka mih katu ka jingïakynnoh sniew, bad katno sien ngi la pyndem tdong ruh. La kylli da u samla ba phi sngewpher ne em ban deng ïa ka lama jong ka HSPDP. Nga sngewkwah ban ong ba lada ka donkam ïa ka HYC ban ïap ruh na ka bynta ka kyrteng jong u Maieit Hoping, ngi kloi ban leh ïa kata. Yn myntoi ïa u ine i lama. Na U Blei ngi sngewthuh biang biang ka dei tang kane ka nongrim jong une u riew-rangbah kaba lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Phin ïakren u pud u sam, dei tang une uba ngi phai na ka por sha ka por. Ha ka ar snem ba nga research, nga pule ïa ki kot jong ka boundary dispute, nga sngew sarong ban ïohi ïa ki dak thoh jong u Maieit Hoping kiba la tait janai thik pa thik, biang pa biang, naduh ki location. Nga sngew ban ong ba ngi sngew don bok ma ngi kum ki nongrim ba ngi ïoh ïa ki rangbah kiba la thoh thik pa thik ïa itu. U General Secretary ba bakla jong ka Nongstoiñ i pule shaphang kata ka jingong ba ngi khot ki briew ki sien u Maieit Hoping kum uta u 12 ah. Ngan ïathuh ïa phi para ri ba ïeit ka jong ngi, la jin da ka ri bad ka jylla Meghalaya ka pdiang ïa ka jingai jingmut jong u Maieit Hoping, ka weng ïa ka 12 ah, ka pynbeit ïa kane ka paragraph 12 ah ha ka Sixth Schedule, ngi mynta ngi la shngaiñ. Phi kynmaw jia aïu ha ka por ba ka wan ka Conservation of Forest Act 1980, jia aïu? Ka Meghalaya Legislative Assembly ka pass resolution ban kyrpad na ka sorkar kmie ban ong ba sngewbha nai pyntreikam ïa kane ka aiñ khlaw ha ka jylla ka jong ngi namar kam ïadei dur. Ka sngap ka sorkar India, ken. Mar syn khang ka NGT ïa ki marpoh khyndew. Jlang wan ka MRDR Act, kata ka aiñ tih mawshun na dong tih dewiong bad kiwei kiwei. Jia aïu sorkar jylla Mukul pass nyngkong ïa kata ka resolution ba Pangiang don lang ha assembly ban dawa na ka sorkar India ban exempt ïa ka MMDR na Meghalaya. Ka sorkar India kam shym la sngap. Wan sa ka sorkar Conrad, jong Conrad ruh pass biang ka resolution. Ym shym don ba sngap. Ha ka por ba wan ka CAB, phi dang kynmaw ne ym kynmaw? La khih win baroh ka ri India, la khih lin, khih win ka Meghalaya, la khih lin, khih win ka North East hi baroh kawei. Ngi kynmaw ïa no? Ngi kynmaw 12 B jong Bah Hoping. Ma nga bad Bah Pangiang bad Bah Renik bad bun ki MLA ngi leit sha Delhi, ka demand ka ong ba pynbeit ïa weng ïa tu kyntien president na ka 12 A B, wanrah kyntien governor, O Blei, ngi sngewthuh biang biang ba jin lada ngi pdiang ïa katu ka jingthaw Bah Hoping mynshuwa la dep. Ngim donkam ban khuslai. Hynrei balei mynta ngi hap ban dang ïakhun kane? Namar ngim shym la burom. Na kata ka daw une u briew um shym la dei u politician, hynrei u dei u statesman bad u ïohi lypa ïa kata ka jingdonkam jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hato ka jaitbynriew ka jong ngi ka la kut mynta? Dang bun bah ki aiñ sorkar India ki ap khlieh mynta ban wan sha ngi. Ngi hap ban wad ïa kata ka Uniform Civil Code. Kata ka aiñ kaba pynkylla madan ïa baroh ki riti dustur ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Da ei ngin ïaleh? Ki don 17, 18 lak. Lah ban ïaleh ïa ki billion. Da ka bor met te la kut. Ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi don katno lak? Kawei ka rally jong Modi ka dang don 50 lak ngut kiba attend, tang kata la kut. Tang ki nongtrei jong ka railway ki don katno phew lak, ma ngi tang katno? Myntoi. Na kata ka daw para ba ïeit jong ngi, para ri ba ïeit, ka por ka la dei ba ma ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew ngi hap ban dawa ïa kita ki constitutional protection, ïa kita ki aiñ kiban ïada ïa ngi, wat la dang ngi rit paid ma kane, hynrei ngin shong syaid ha la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.